Peit ka jingjaboh, ka jingïakulmar kata ka phyllaw namar ba nga bun kam palat ngam ju ïoh por ban ktah ïa ki kam ïing. Te kane ka dei ka screen door kaba kah ban lait ban rung skan shapoh ïing, te kane ruh ka la jot, nga hap pyndait da kawei. Peit ma phi i, nga hap pynkhuid kine baroh khoit. Te nga trei full time ha ka travel agency. Te nga trei full time ïa ka kam, te ngam ju ïoh por ban ktah ïa ki kam ïing kam sem. Te peit kane ka kper ruh ka dei la jaboh, la sanyum sanyam, hap pynkhuid kine baroh khoit. Te ngan sa pyni ïa phi ka jingpynkhuid kaba mynta bad haduh da la dep pynkhuid. Te paralok ma phi i, u phlang u la jrong, u la heh, nga bun kam palat, ngam ju ïoh por ban pynkhuid. Te mynta nga la ot, nga ot da kane ka machine, te tu shiteng nga la dep. Bad kata ka jingshit ani kam dei shuh kaba kai, te ma sngewtynnat ban pynkhuid kper. Te ka dur jong nga ruh ka la syep lut. Te mynta ngan pyndep kane, ngan pyni ïa phi kumno nga ot ïa u phlang da kane ka machine. Te mynta ngan sdang ot hangne, ngan pyni ïa phi kumno nga ot ïa u phlang da kane ka machine. Kane ka machine ka sawa bha, te ïa snow ïa nga. Te shu don bok ba ka don kane ka machine ka pynsuk. Khuid ïa kane ka kper, tam ïa ka phlang kane. Namar ba ka la jrong palat ka phlang ka kper, ka la wir shisha. Kata ka jingtreikam ha ka jingshit. Ka dur ka la syep, ka la jaw syep lut. Mynta ka sngi ka dei ka sngi Sunday. Te kaba ka sngi ka la ïoh cross ka kam pynkhuid ïing ka kan. Te mynta ka la ngai. Ai por ïa lade ba ngan pynkhuid ka kper namar ba ban wir ka i rung khnam ka phyllaw ka ïing. Oh, ka jingshit. Peit ka jingshit, ka jingmih syep jong ka dur jong nga. Ngam pat ju mih syep kumne mynno mynno ruh. Tang mynta u snem, dei u snem ba mih syep shisha ïa nga. Tangba kata ka suiñ bneng te ka sngewtynnat ïa ba ka ai ka lad ïa nga ban ïoh ban khuid kane ka kper. Te ngan sa pyni shuh shuh ïa phi, dang la dep ïa kane ka jingpynkhuid. Peit ka jingshit, jingsyep, jingthang ïong phi. Syep lut. Te kane ka machine ka la, where is it? Ka la full, ngan pyni ïa phi kumno ban weng ïa ki phlang tu. Ban weng ïa kane nangne. Oh shit, it's not full actually. Dei ba ka la sahkut ka machine, peit pynkhuid phlang nangne. Thep tu, don i ka pok. Te ka shit sahkut nangne namar ba phi sngem u phlang phi. Te kane ka machine ka dei naduh 2011 ne 10 mynta hi. Bad nga ring video kumne namar ba tripod jong nga u la sniew, nga dang online da uwei. U la poi jingshisha tangba ngam don ha ïing. Te tip tu ba ngan ring phone lano. Te nga ban shu ring kumne. Te, te, te. Jan dep hi u phlang. U kham jynjar u phlang nangne namar ba u jrong palat. Tangba jan dep hi. Peit katno jingsngewsih. Une, une u long jem, u long fragile bha une u dei u princess plant, tang la beh lyer la khlem. Dei to syntiew u long butternut ha kane. U la duh jait lut tang ba nga hap pynroi biang, hap pynkha biang. You see? Butternut syntiew. Ni mynshuwa ngi don shi kit hangne te ngi don utei ruh utei. Ni nga la klet u kyrteng jong u syntiew. Une ruh long ba itynnad kan. Peit ka jingsyep. Jaw syep lut. Jaw syep lut bad shñiuh bad dur bad dar. Finally kumba phi i nga la dep mynta ban ot u phlang. Te ngan hap buh sha kane ka machine hangne ba kan pjah. Te peit katno jingsngewsih. Dang bun ba ki kam ngan hap leh katei, hynrei ruh ngan hap pynkhuid. Kine ki khiew syntiew ngan hap pynbeit. Which ngan ym lah ban pyndep mynta sngi, tang ba ngan leh katba lah hi. Such a big mess. Te kumba phi i nga la dep pynkhuid utei u phlang, te mynta ngan sdang pynkhuid na kine ki sngewsih sngewsih baroh khoit. Pynkhuid kine baroh khoit. Te nga tharai ngan sdang shuwa nangtei. Ngan sa pynkut shatei. Shatei hapoh jong kine ki bun bha ki syntiew barit barit, te ma ngan hap husiar ba ngan phut khnang ba ngan ym ïoh phut lang ki syntiew ruh. Te peit une ruh u syntiew te ma u la sngewsih lut. Te une ruh hap pynkhuid. Mynta kine baroh hap pynkhuid. Une u dei u Brisbane ba thung i mei te ma u la ïaw u la eh ba mynshet um bang shuh te ma phut noh ba khoit. Ngin sa thung noh pat da u mai. Peit ka jingsngewsih. Phut syntiew ba khoit la ïap lut tang ka daw jong ka jingsngewsih. Stop. Mynta ngi shong ïing kan ngi khuid ngi. Such a big mess. Pat jan phuh ne, pat da phuh nangne. Te katba nga dang phut hangne pynkhuid phlang te une u tiew kula peit une u shah u dei. Peit kine ki shah phi i, ki dei ki shah kiba ki long nep ha kan bad ki pang haruh da kynthah tang ba u syntiew jong ngi u dei u syntiew ba itynnad ha. Te oh tei tei beli tei tei. Une u dei u syntiew phi i, u phuh kumne, u da la phuh une, une u dang rit, une ba phuh, phuh ba heh bha kumto. U long change color i, from pink color to white. U long kumne. Te ba nga pynkhuid mynta nga pynkhuid husiar husiar nga phut kine ba napoh napoh barit barit. Husiar namar ba kynjut da thar u shah ine. Te pynlap kan. Te peit kane ka la sngewsih thikna thikna ki don kine ki indoor plant kiba nga thung ne nga kwah ba kin pur kane kynroh. Te tang tu hi ngan sa pyni phi dang la dep. Te peit u la rung, la dung u shah tiew kulap shapoh. La rung ba shapoh tyrsim te ngan hap pong da u pin ngan khap shuwa da kane jingkhap kynshi. Oh kynjut la. Ana koit chai. Peit kine ki jaboh kiba mih nangne, kiba mih tang nangto katne katne. And I am not done yet. Nang don sa kito, kito ban hap leh ki dang bun. Still a lot to do. Jesus. Te paralok, finally nga la dep ban khuid kine hangne. Te kata ka sboh te ban thung syntiew. Nga la dep ban khuid kine. Kito kiba nga ïeh te ki dei ki syntiew hi kiban sa phuh. Te at least ni la sngewlait ksuid. Hynrei te man ka sngi ta ka khlieh ka shu ktha bym ïoh por khuid kper. Te finally la dep kane, katu. That's clean. Katu nangtu ngam pat dep, ngan sa pyndep pat namar la miet mynta. Kine sa ban lum kine ki syntiew. I have a lot to do actually. Bad kine ruh ki syntiew ki bun kiba nang hap pynbeit. Ki bun kiba nang hap thung hap pynkhuid. So finally the lawn looks pretty good now. Kane nga la dep pynkhuid, te ñiut nangtei nga la dep lum lut baroh khoit. So everything looks clean. To pynkhuid lut baroh khoit. Pynkhuid lut baroh khoit finally. Baroh shi sngi mynta ngan leit bam lunch noh shuwa ba nga dep pynkhuid baroh. Peit kata ka sunset shadien jingitynnad. The sunset is beautiful. So finally nga la dep pynkhuid ka kper bad khublei shibun ïa phi paralok ba phi ïa pynlait ka por peit ïa ka video ka jong nga. Te ngan sa pynlait video biang dang la dep bad dang la thung kito ki syntiew ruh. Te until next time, see you again. Thank you for watching. Very beautiful sunset.